Ya, kini ke kamera terekam la player bat IT du Chief Executive Member ke KHADC ubap niat sing siem. Ciki klik nong sensyar berkentup iki siem kiling do bat kiwe-kiwe. Barak kini kejing alang le non lang chairman ke KHADC ubap alam perang bla u Deputy Chief Executive Member ubap pencengan NCM bat klik nong sensyar ki bahap apa upul usam jong ke KHADC. U Chief Executive Member ulapan pau bakane ke kamera kadai ke balai menerap gisiem kilingdo kiserdar neki wahadadar bagian penan kam bagi wandon kam ke office jongka KHADC baru loong bakane ke degesen ke beningkong baga council kan ai ke kamera terekam ya ki klik nong sensyar bagan long ke ai ke bansa akan mau ulong ba ke jingbo ke kamera ke dai ru banwan ra ya ke jingi dai ke bajan hap dang ki klik nong sensyar bat ke KHADC bang layok kini ke kamera na kamta ba inyok ban penot kam ni ka ha ka ba ngin dawan ban don kam hang ni hapo ba office hapo dis council ni don kam ni ka jaka inyok ke ban syong ban penjak khai sipor kamtam ki bawan na jingai tolong jing metoy na kamta ke jongi ba isno benru ha kamba ni dia keren na kapor la ka don ke jaka ke inyok lat ya ka ban penon kam ha ka bangin bu kum gawe na kamera ka bangi kum tengah restroom na ka ban yo jak hak mo sport na kam ta ban sai ni ka sla kambun sen kini sngi ki belada bangi wan hang ne ngi ki prakli no sinsa ngi habnya penon kam ban sai ni ka sla ngi haban sai hab hajrong jong ki kali bona teng teng ni sola ranya khap mo ya ka rom ka akor ka jong hapo office ibreu ki burom ni nai dawan hang ne pada ki yo i ngi bangi hapan sai ka kayu te ka penting kadang kan kayu te habang ilai kendo ne kran ni fleu jumak bat em in charge yang ka ilaka nasim kia ka ne ka burom ka jingu ni IP sa bat khamta mi CM bela pediang ya ka jing ai jingut jong em ka jingi te skukmen sibuna ngadak na kejikmen ko crowd na kata ki klik nung sesar kani kalong ke buram ba ka diskonsil kayu i sya ke jing dan kam i ke buram je kisim klik nung sesar desa ki ban wara ke buram ladangi ni don ha ka buram ka kawan ka diskonsil ru i ba ka diskonsil ru kara ke buram ka jangka khamtam deng jopi angut ba ngi ba ke jintri kam na kapor hagi kam ki ba bon ki balang ki mangi kendu jing ni wan ni ke ban on kloi ban sim ban solve ki problem ni ba dang men ne ru ngidang yo lat ya ke ban ai ka mo rendam deng jong ka border Assam deng jong ki south li ki hima nong khala jirang mlem ba nong spung ba ai ya kam sim to jing sim kia ka jong pi na kam ta ban solve ni ka problem haga bagi kun ki hajar ki jungi ki mat ki jing ki badon ha thain borlar kat kasam sya pendik na kapor dengan kermen skam ba ki barok ki long bi yai baik berkat ka jing sim ka jingkit kle na ka liang jong PCM bat em ka barok angut berkat bat ka council ni barok we de na ka liang ka jonga nga ai kublai terpang sasisim si hajango CM PM ilaka bat i chairman kumjuru ya i madam bat i officer kumjuru na kan ta klik nong sashari